to em na ka benta ka jing em ka ban long ka jing shai shagi wei ka benta na ka tien jong belai ka na ka janet ka bamenta wala ka por kala nang yai bat kata kalong na ka shiti ka banengkong u apostol por shaki nong ko ren kala nong ka bakandai ka dekat ka ba arpau sau ki ktin ki ba ong hato pim jutep baya kita ki baya pet haka jenya pet thong kia pet baro henry tang uwei ubap diang ya ka prize to ya pet kumta ba pinduk ya ka benta ka dei ka basuk bangin snau tho henry ki don ki jinglong ba jelew ka ne ka dekat tang bawa la kata ngakwa banwan ra ya kan ye ka tin ha ka jing em jongi kum ki sama kine ki sni menta larangi pule na ka tin jongo belai ya kan ne ka shiti ni sham bau apostol por utho baru keren syapang ka jing em jong ki nong bot nong pla ya ukres Ukren syapang kacing em kom kinong bot bat kinong pla ya uji sukres kabau ya tho syapang kacing em bat kahok bakom kinong bot bat kinong pla ya ukres kidai ban le ha kacing em namar larangi pule na kaktien jong oblai kendai lai koren kaya tho yangi bagi don ki breu ki bawat dong syapang ka jinglong nong bot bat nong pla ka jong u apostol por syapang u kres kum ta ka ne ka lenong ka ba khandai u apostol por dalade u juba persya yakine ki nong wat dong bat ha ka dekat ka ba arpo sau ujuba ye ki breu da ka ba ureng dor ya kita ki ai ya ka jing em ki breu jongi kom kita ki nong yamare thong da ka ba u ong ya kita ki breu ba ujuba hato pim jutep ba kita ki ba ya phet thong ha ka jing ya phet thong ki ya phet baro Henry tang kindiat uba pediang ya ka prize to yai pet mapiru ba pinduk yo ya gata ka prize Henry ki prasama ba iya ya kana ka janet menta nganam kwa ban kren syapang kana ka jinyata inia ka jong apostol por bat kine kinong wat dong ki balong ki gentil Henry ka kubor bagan keren hagane ka janet menta ka badai ka jingya sang yalam jongi ki samla kalong ka jingya mare thong ki samla kristan hagine ki sngi menta hato ka dan em ka jingger men bangin boy syaga jingjong ki samla ki bakir men outrai ong katien Barka benta galong kajinya merek thong ki samla kristan hagine kisngi hato dan em kajing kermen syaka jingjong kata galong ka benta jong kajinya lap namaru bor hagane ka shiti ureng dor ki prasamla ki long ni long pa ki nong sharai ureng dor ya ka jing em kristan jongi hagane ka sa jang ka pertai kum gane ka madan ya lekai ka madan ya mare bangi ni dai kinong mare Barka pertai ka bangi em ka dai ka jaga ya mare bat uwei pa uwei ubri ubalaka syakane ka pertai uhak ban simbenta hagata ka jinya mare thong amdan ubala ban lai na ka jinya mare thong ka ba ublai ulapen mi yang abari fisya ka Haba keren syabang kane ka jinya mare thong nganget na preng jangpi bon hange pidai ki khenna ki bala let's score
Kitipa Chapang Kaneka Jinya Mare Don Gikana Kibla Jin Shimbanta Haki School Week Haki Spot Meet Don Gisama Kibla Jin Shimbanta Sengau Tenat Hakaneka Jan Meet Bala Shine and Step Kansa Don Gajinya Mare Tong Zaka Jenya Sang Sama Jongpi Bat hakatai Gajinya Mare Tong Kepala Penlong Ngin Yapet Mano Banja Bat baro anapi Pidon Kam Banjok Namar ken mau Baganega Gajinya Mare Tong Kadai kawai ni ke benta ke ba itanat bhaban pekai haga jing em jani kumta uwei pa uwei uha pani sim benta umla banlai lara phim tre ani sim benta haga marathon jong ka jing sang sama jong pi phim la banlai bani sim benta naga jing ya phetong naga jing ya marathon Jong ka jingem hagane ka sa purthai dei tang ubala dep yat ubam la bani simbanta wat la kata udo ubalaya ula dep pat bani simbanta upol hang ne uring dor bat kom kine ki jingem re thong ya ka jing em jonga ba jong pi ya ka jing em ki brewa kita ki por upen soriem ya kata ka jing long syakri ya kata ka jing em kristan kom ka dor jong ka jing ya mare thong bat ha ka ne ka jing ya mare thong ka bau apostol por upen kan mau kalong tek kombang ya mare Hakane ka sla perthai haki spot meet haki marathon haki shispa metaris lane ki arspa metaris namar ken mau ki prasamla ki long kmi long pa bahakane ka jingya mare thong hakane ka jingya mare omla ban shumare lemu lemai kat bamon dai banda bod ya ki ror ki bala penbet daka kanhon ya mare Lasai on saya mare pidai ban ko ngong ia ka ai ka bala penyat daga jingi sang sama pimla ban mare chakat ia ka ai ka ba jingi sang sama ka klembu menta ong nang new mare syapo wa ya je pimla ban mare chakat na klau haba ka jingi sang sama ka ong mare na surak rong bat kunta kalong gene ka jingi mare Bat hakane kecinya mare om day ki prasama gelong milong pa bagi kendon ki don tang kita ki kendon ki don ro ba om sya ya uno ya mare thong ba un keras ya ulai kamtam haka 100 meter race om sya ban keras Om Syamasya ban kenyak paranong mare Bat ya uno ba kenyak paranong mare Ula ban syak raire Om Syamala paranong isim benta ban keren ban wala ki day ki jadun riu doyong bat habaya mare bar ki doli lagi day ki balengkon bat ki bajrong bat phimla ban keren ban yaki Kita kena ke kendon jong ajinya mere hakene ka perthai mo bat om sya ru ban penden kam yakino kino ki jingdi ki bapen klan ya ka met bat ki bapen sniu pat hadin kum udrat bat ki wei hakene ka spot ane ka jinya mere bat lada pi penden kam yaki on sale ya ke medical test bat on sala ba pila penden kam wala pila jo kin sya'rai kin mau YouTube player football ubakrau haka pertai umaro duna hadin balale ya ke medical test ya u lapen bena ba penden kam yune drugs ubalang persya ya ke imang salang
ke ka baca yu phiat tiếp pha kham tam ki blah alasan la sha ban rai pen ram yu hadu kesni ba un da shang thaj hadu ke jingyap un num yo shu ban yele ka kum ta ha ka jinyam re jong ka jinyam re thong ha prthairu bat baro kinong mare kimla ban le ye kita bat baro ki dai ban bat scam bat ban ko ngu ya kita ki kendon ya ka bakaseng penya ya ka jingya mare kala debbo bat maham persya balada piale persya on sarairam on sabuk ya ki haka suspension kat kum ka jing pen shitam kabadai ban ha ban ya bakine ki kendon lapen me daka kanhon bapen ya ye ka jing mare balaju pen benar ye kita siapan long ka jing mare batna lor kine ki kendon ki prasama ba ye hagane ka jamet ka kanhon ka hagane ka jamet ngamod ang bakane ka jinya mare kam dai e bangin don tang ye kita ki kendon ki bala bu de ka association ki bala bu de ki wai ki sang na lor kine pihak bandon ro ya ka wai ka benta ka badan kamha kom unang mare thong berkata ka long ka jingkilan met bat unang mare udai ban long ubakilan met bhaya lagi kenang ban long ubak klan kenang baka fitness jong gamet kandon bangin la banya mare persya bat kiwei mentanya mare kita kibala akpo kinam la ban mare ken ma phama sayu i ba job uba akpo yo ba werit ko judan na kata-kata baik ye ki baat po pinsyam guna iling an em da syam iling an em da ya kum ta la da kine kinong mare ru ki kimla ban kilan met kata hi ka baneng kong bat sa ka baar ka long ba unong mare uha ban pikir ya ka ba dai ban long ubadi ya ka kya dai ban di bua jela de bat om tang kata uhak ban pikir wa dia kena ka bam ka ban kedang umla ban bam kulma uhak ban bam dikebatai kenang baka met ka jong u kan long klan ban yamare bun kinang yamare aka pertai ki bam biang ha kena ka kwat ka khia pia shat yo i bagi kelon ha pedang madan lan ha pedang ka jing yamare kumta ka long ru yikinang mare ki bam biang ki bam nang ban pikir namar kata baro kabamla kajangi kan sapen telat ya kajinya mare para bangai bagi prasam la kena kejan upol hang neru ukren sepangga jing em kinang bot ukres kum kata kajinya mare tham namari ki kristan baro latep de kinang bot jang ukres hanging sotu shai ba unang mare thong la bang shu mare betek bakan poi ka por ba un hap chong thai no haba ulat temen kom ta ka jing em jongi hagane ka purthairu u apostol Paul upen yahab ba don ubriu u bala bang shu em betek u hapan mat ya ka jingap dan bona ka pertai menta ki mut ban extend ye kena kejingin namar bakyu breu menta ki ye em uyak keloi ha kaktien jong belai ki jing rwai sam ko ong bau breu ula ban em satang nyau posna jat ba ukwat ukhia un em palat prapo lat nanta unam la ban em shi bat bon hakom kene kisni jong ka jing start science lene ka board jong ka technology ka klan bha ubre upershang ban pene slam ya kene ka jing em tang ba long le no e shanon le la
ye ka mense ka jing start lagi ni kisngi lala ban penkala na usin rang se kan thai lala ban penkala na ka kan thai se usin rang lala ban sna wa ye ki thit sna kang ba om la ban persat mensi in mau bahaya kata ha ka araja khat sa ngayo ple ka we ka kot khubor ka ba tho ka to ka jing ja ba phla ba extend biang ki santes sakat sansna mi ki jing em ubreu Maria extend Maria kot validity nomor balai ubelai dalai leng umsha kumta uni unong ya mere thong upol hane upen sariem ba uhap ban chong thai bar ka jing em jongi chisin ka sngi ngin sakot agane ka slap ruthai nanta sakawai ka benta ka long unong ya mare thong uhap ban ko ngu ya ka jing penyat neki kendon jong ka kenhon ka bala penlong ya ka ta ka jing ya mare upor hane ureng tor bakum ki nong bot jong ukres ni hap ban ko ngu ya ki hukum ki kendon jong ukres ubalong utrai jong ka jing ya mare thong ubalang utrai ubala seng ya kene ka jing mare thong bat dei manga bat mapi banya mare umta utrai ukwa ya kita kinong mare thong bagi dei ban bot yaki bat hakene ka por loong ki ai kita ki kendon ki ba une utra jong ajingnya mare thong un ai kom ba julong ha kano ka jingnya mare la shai ha ka jingnya mare secretary u chairman in happen bana lupa ki kendon ki long amsha ban le komta on le komta bat ya ki kendon jong ka jingnya mare thong ha ka jing em kristan ha ki long ki long pa ha ki samwa la de pa ko pilot changa bat shapi ken mau pha tang baba bon na pedang jongi ngem pule ya kata ka kendon bala pa kopi bat ka dei kene ka tien jong oblai ka badon ha ki ying ki san jongpi la tho ya ki kendon jong ka jing ya mare thong jong ane ka jing em jongi ha ka tien jong oblai pila pule ne em yaki kata galong ka jing gali tang bas ngausi akini ki sngi bon ngim tep ya kita ki kendon ngausi babon nangi ngim syam pule ya kita ki kendon bala pha kopi bala sam notis chagi yeng kristan om don bapule khamdam ki sama bon nangi ngim pule ya kita ki kendon bala pha ha ka tu ka bible bala tho han tu nagata ka thau ka jing bom pule jongi ya ki kendon jong ka jing amre thong ka jing em ki sama wa ki long mi long pa ki mare thong ka shabala ki mare lembu leman ki penkhen ki kendon ki mare kat ka balap ki keras wat ye ki lan ke balam lamaham bom dei ban keras bet menda ke em lang salang ka jelai de ki kam sneu ke bashil khai ba ki kam khala ki kam ke batrem mampat juja meno menda ki ja ha ka em lang salang dap satang ki jeng sneu ki bam la banjer shagadiang shagaman shadin shakmat tang ka jeng sneu Henry kabas ngausi kalong bagi ni kisngi menta pinyo i wat para briu ngem don ka jingkhain ko pinyo i ki samla kristan jongi ki ju shang haki kendong pin shrat banya di yaba
Hadu bagalalong ka jingting iki samla iki long mi long pa wat yo orang ka brio. Bat haba kelima no bale yakine bonsen ka jubat kayo badai ki samla badai ki Kristan ki bale yakita ki ai baro ngamla ban keno yaki wai ngahab ban kren namar balai hagane ka jalla jongi kere ka jalla ka babon ki Kristan ki basyong basa haga balai ka jinggali galong ka jalla ka babon Kristan kami bon ki kam sneu bat balai ka ki kon Kristan ki dang le konda liya lagi balai ka ki kon Kristan hidang lekonta kajubab kabangiyo kalang namar babon nakita sama ke bale kidai ke bam tep ye ki kandan balatho hagane ka Bible ki amare thong kelumar ki mare cross kelumar ye ki lain hadu bakim salia ban kenyat buat para nong yamare kata ka bamot bam salia ban penyap buat para brio baya emlang namar ka jing bam tep iki rol ki an jong jing em ban yamare thang ni mare kat se ka bangidan kisamla hagine gisngi menta Nagataga daw kilong kimilong pa pinsayo i yaki kun jong pi hagi yeng kisam lada kim tip yakak tien ublay kabato yakarul jong jing yamre thong ka jing em Kristan ki kun samla jong i kin samare klumar kinam sngoto hagata ka jing yamare mentang yo ishay dalagi jangki kmat jangi syaka pertai daiki samla ki badan hayeng mane daiki jo ki breu ki badan haga jing penyale yaki wai ki tamasa pertai dai mangi ki sama ki basdang hantu syaka pertai rumangi syaka yeng mane rumangi balai nilong kumta namar bangem tepha yaki rurs jang gajinya merek thong ni marek chipang na utai welan ni marek chipang na utai welan chipang ni marek na pedeng larang ila tiap ya kene ka rule ka batho aka Bible ngin jindala long ki samla ki bam mare tang hauwe ulan ki bam cross shu ya ulan ki bam le shu ya ki we ki kam ki belang persya ya gajinya merek thong Hendrai namar bangim long pan kapan long ini ban long kunta sakawai ka banta kalang balai ki samla Kristan hagini ki singi ki hap ki kalan haba phai shaka jinge bon ki samla ki ha gembala kedau hakmat ba unong yamare thong udai bandan ka jing kilan met Kisamla jongi kim long shu ki bakilan men nyimya kilan met shu yala de kucing em jonga jingya mere nyisngau sarong shisin nyimpat yo job para sama balai pinum kilan met shu bangin dala yo job kala dai bangin om kilan met shu shisin nyimpat yo job Henry ka jingkilan met jongi kelas sange hatong imlong mo kibasyara kane ka jingkilan met hane kabamut ka jing bule ka tien jong oblay bat ka jing duai met labastet kisama nila feel ban bule ki rur jong ka jing yamare na Lord kita ngipil ngila kelat banduai hoblai haga mensat bat haga jamet chwabantia ngimlang kisama kibakilan met na kata daw ka penlong yangi ban syaram haga jinya mare
Haga bangi yamare bat kiway kinang yamare kilong kibakilan met ba shano pinla ban yamare lang nagata ka daw ka jinghan kisama gine kisni day nagata ka benta namar ba kisama kimlong kiba duai kimlong kiba pule ka tim jong ablay ngiya em gana ka perthai bat kibor jong usaitan bersama kipra bangai bayi unnom red ban pensai yano mo ya piong usaitan umtip ye ka bible usaitan umtip ha wala kamdan ha ka bible ka tin ka baong usaitan umtip ye ka bible pensyong nang rem ye ka history usaitan pinsa sngotu ba usaitan pleng ustad Dai na kata ko jing start ke jong u ba ulala ban pengop si bon ba ki breu ha gini kisngi ulala ban penkelon no ya kata ka jing ya mere thong jongi klem dala ban yang syu ban yai mare biang syakmat namar bu syaitan utip ha te kirul mare jongi ya kirul mare jong ngi ki jing em kristan ukham te bau syaitan banyanga pi larang impule pimot kumno balai syaitan untip ye ka bible uai syaitan ka bible ke thu ulu sifal kat ulu sifal u anger rang ba sisen jong balai undang nam tip ye ka bible na kata ka daung syaitan juret yana namar ustad ye ka bible Umred ban pensoi, pila bandai pastor, pila bandai ki nong yalam nyam maper, pila bandai ki father, pila bandai ki ai, usaitan, unamred ban yale yang abad ya pi, unamred ban yale ki nong yalam. Yau Jisu kon jong belai usaitan umpat ting, uye tawat bor. Ikan mau ya kejingi tawat bor, bau syaitan utawat bor yung Jisu. Uang larame long ukun ubelai to peno ila de na jerong ka tempel, ka dong jeng ka tempel. Kenang bagi angin jeng makin keprop kembali to. Larame long ukun jeng ubelai pengelak pu yikini kima. Kat kata ke jingnut syaitan kat no dam ki bersama baik larang im nang im tiap ye ki rule ke lato ye ka jing em jongi hang syaitan ka besok ulajab minta pinpat balai kisama kisah yalam bakra bon kisama jongi kisah yalam bakra habang keren ya kata ngam keren ya kata kecing saya lamba kala ha ka jong ne ka berthai ngan keren ya ka jing ya lamba kala ha ki nong itu lepa lam ler bat ha kita ki bawan ha ka dur ukun ublai ong ka chiti u apostol po syakit haslani na kata ka daw bagi samna jongi kini kisngi kilong komne kisarem nang mi nang kawai kesni nang hiar ke jinglong samla kristan don uwe wat ubakeu ulan nang hiar namar bangim pulesyo ye kiro la ka bible bala tho swanga jingem bangim kilan natsyo dai na kata kada lada baik ye jingem kristan jongi ha kata ka jingem re thong jongi kaba bon ni bot ya ka ruo jong syaitan ni mare kelom kat balap basha kumbalo angim salia ban yayap ngim salia ban kenya ngim salia ban tu ngim salia ban le ki kam siu lai pojat balai kun kisama kristan namar bangim tem ye kiru keli yala de hakane ke jan met ki prasama baihe baki long paru komjo keli yala de hato kata ka jinya mare thong chongi kadon hakine kisngi kadon em go jingermen ban poi sha go jingjong kadon em go jingermen
ban poi sha ka jing jo lihat ni jane yo ba kam don jingkirmen ban long ban yo ya ka jing jo to practice to kilan met no lasha yo ba bila berkat o ngalaya mare kumto kalong kumto ngaladep dakata kalong kumta hagana ke janmil sebi berkat lasha ngan mare no da kamwei da kabangan duai da kabangan kulei ka tin jong belai lada bim long ke balaya mare kumbala tho ka tin jong belai sedang no ban kendit ben riu ban mare no haulai ubaben ubam kenriang khi đang step kumbaga tin jong belai ko ong to khi jaj na kabayo thia ban mare no shakata ka jinya mare thang yo andala de ka por ba utrai un khat ngin sa shu mare thang kulmar kat balap ban ngin sa shu mare shakmat unong penseng ya kata ka jing mare yo bangin syuong kata kapor kenrat ngaru ngajop ujisu dalade unang pi kibanang no ngam itu ya pi kilen no nana ujisu unang pi kibanang no ho jaga jingya mare film nengkong tangba pimbut ya kiro jeng jingin latip ya ka kertang jong pi hagata ka jingya mare thong om kum unong job ubabha kum unong job ubasni utrai unong ki lek no nanga hang ta wa langi persang banong bantit ya ka jing kang utrai nda ka bong atrai ngalaju le iki kam jong jing sang sama ngalade unang kit kam ngalaju ya lap ya ka tin jong belai ngajubak iki kam jong ka jing sang sama Henry hakata ka por uji su un pej bat un kni leng ba ka medical test jong u kumbala le ya ka medical test yu nong mare thong ka medical test jong unong mare thong kalong ban test te ki kor ki bor ban lap ya kita ki ai ki ba ubreu ule arsap ba un sya rai penrem Henry ka medical test jong ublai ka dai ka kitab ka bala thok lut ya ki jing em bat ki jing le jong a jong pi andala le ya ka medical test ka jong ublai la plit ya kata ka medical test la na ka tien jong ublai la shem ba phila le ban ya ka basniu ki le no nanga ang ujisu asama wat ong ngan le akabari wat ong ubway unam yo i wat ong menta pej menta ngan shuai nuksa pidi ya udrat pidi ya kakyat pindal shitam pin ong o ngam ya thu yano anum dan batep tang shu pej ya ka samtam skabapa kadak kabala yo i ha ka to ka tas ada itu kajing start kata kajing start kajong ubreu wala dangim ya thu kilatip hato pimot ya ublai pimot banlan banri hangno nginri kabangim la ban shem dai tang ya ka jaga shong ublai wat mot ba ublai unam shem ya ka jaga shong jongi la start kat no hagane ka janmit ki prasamla kali ala di hato kata ka jingya phet thong jongi ka dan ni em ka jingker man she ka jingjong lada ka jingya mare thong ka long ka ba yo thia lengai ka bam don shu ka kilan met ka bam tep shu ya kita ki ro ya mare bule no khino kilan met no
mi no nakata kabajing syarem kabalong kajing yap kabalong kajing yap sya kajing jap ukres ang kaktin jumblai Efesus san katsa ukres ang to mi no ate nakato kajing yap sya kajing em kajong na mi no da kabangin puleh yaki kendon ya marek kenang bagajing marek kan omlong le no ai ong ki Filipi ar kan bri da kabat rei sitam koi ban kilan met ban poi syakajing pet thong jong blai rasamla hagne ke jan met menta li ladi hatu kata ke jing yamre thong jong abat jong pi dan en ha kata kan ti syakajing jong bun sina gini gisni ki prasana kajing yamre thong jangi kalong syakajing du jingmen syakajing kermen hau kris don idan kajing yamre thong ki prasana jungi gini gisni ki ba idan ya kata kajing kermen ban job hau kris mereka idu jingkermen na kajing job usaita kelli alati lada kisno bagata kajing yamre thong jing em krista kalong kebalat telat hatu kata-kata kalong kebapis ngau telat pan ya kajing ya jampi gerpat hakane kejamin menta banong trai ngadon kam ya kajing ya jampi bamen kersan yang hakata kajing em bangan marek thong nane kembaang ngatin jung belai tobe sya persya jung kata kene kejan mit ka bamenta kalang kata kajing yang marek thong jonga bar jong pi kum kisam na Kristan nginem keren ya ki wei shwa ngin keren ya rade laranga bat pi ngila jupen ya kajing job ya ki wei kin ikwa ban ya marek lang bat ni kam don kam ban ong wan marek wan ki wei dalade ki ong ngakwa ban wan hikailem ban sya hikailem ban ya marek thong bat pi Dai na kata kadaw judon uba ong ngini kisni na ki wei pat o ngakwa ban ya marek thong lang bat pi ki samla Kristan hakane ka jing em namar balai haba pet shangi ki sama Kristan ngim dei ti ki nong ya marek thong ki bala yo ya ka jing job man ka sngi ngi syarem u uban bot ya ka jing syarem ya uno breu la joong bot ye gidin jat jong o namar ulang unang job unang syarem rasa magane kada ka met jong ating seng yala papin yet yala de bat keli yala de kene ka janit menta lada him bat dan ka jingkilan met bat kata ka jingtep ye ki rule bagi hukum Stang lada pisngau bangam snau la kwat bor ngadon kam jingerak ong ngadon kam draya